Gidap de jing aingo yo trying you don nagana snong mau saho ngilabani I kata ka ri Bangladesh hakaba kidon ki jabin ri ki banaga jinget Muslim tingin duainam de ri bakan mat ke jimpan em ga jo try ka gospel kan poi si ke jabin ri baroh ki banaga de jaga pa ke kerteng ga jo Jesus Christ banana ni duainam de ri Bangladesh ki jabin ri ki bedan Hagada ri kin mat eka bor juga gospel kin mau ki kersan ki beran de jaga pendan kam bor ba rat ba ki brio ki banaga jat ben rio jingi ki beran hangtai pendan kam kin long ga jingir hu ga jimentai eka ri Bangladesh hakikir tenga jong utra Jesus Christ ubana Nazareth amen khubor ka balengkot ngane sam barfi u Blei jong jingaiei baroh God of all grace ka city ben kong jong Apostle Petrus lenong basan khot sipo tiu Blei ga jingaiei baroh ubala khot ye pi ka buram bam jukut jongu how Chris anda pilasha sitom khndiat por mau hiken onda pen jana ye pi onda pen scam ye pi but onda pen shatbor ye pi wa Apostle Petrus utho iriga city sekito ki prabanget ki bala nget au Jesus Christ ki bala yo aiga jingkha ka ba arsin na daga jingtrai ka juman simkhot la khai ki sha ka perthai jongga jingkermen sha ka jingkermen ka ba im ki don nagar ka perthai ka ba du jingkermen hare kala yo aiga jingkha ka ba arsin sha ka jingkermen ka ba im daga jingtrai ka juman simkhot bauni Apostle Petrus utho shigini ki kristan ki ba kalalong so shnong Sheki jaka ki bamdei satya ki shnong ki jaka jonki ki poi wer sheka de jaka utho ege de city ban pen I be ki dani ka jingkermen ka ba em u pen I ki be ki dani ka jingkhot jong Blei yaki ka long ka jingkhot ka ba kordor sheka jingkhot u pen I Apostle Petrus be ki le wan so mau dong ki long ki mau ba em latei ba long ka yeng ba ken di sim ba ki long ki ling do ba ken just sim hallelujah nang to hikai ba ken em ka jim ka ba thmai kini ki bangat outra Jesus Christ unu Apostle Petrus bakalon ka basan upan iba kani kini kibangai kidon hapo juga kenhon ka flock hakaba kidan kinong sharai Apostle Petrus utho ni city shikita kinong sharai uang manga upara teman basan ngatho shbiki teman basan uang besaya kata ka flock ka jong utrai besaya kata ka kenon ka jong utrai ka kenon ka jong utrai ka don kami ka jing besar bar ki brio jong Blei ka Blei ula khot ula pensle ki bala san ki bala rangba ka ba kenjaman sim ki ba snotho ki beran ka jing khle ban sharai ki doni ka jing khle ban sharai ka kenon ban besar ya kata ka kenon ndi ka bale jubor ndi ka bale trai khle ka balang telapi shakri shisha daga daga man sim ko munong sharai ban besai ke kenhon ong ga Bible pin sayo pediang ye ka bainong nau nong aplang berat barang ba adu haleluya ka kenhon gadan kami ka jumbusa bat dan napring jompi ki bangai pinang sukala mot pim patip kun ban besai la di ki don ki nong sharai ki ba besa depi ke kenhon ka jong utrai ba ka pinang ya nau trai nang puli ka ba besaru daladi ba pin sanda ka tin jong Blei pin rangba shaka haka jinglong jing imse pin rangba Haka jim jongga jinget ka kenun utrai ka don kami ka jimbesa ka kenun utrai ong Apostle Petrus ka don kamru ya ka jing sngorit wang ed khot kabasan kumju bigi samla ko ngo iba kham temen re baro pinya kop iga jing sngorit iga ban shakri parlok yang en hiar shiga thwei jongga jing sngorit bangen yo men sim ban shakri lemdangi hiar ga jing sngorit ninum yo men sim ban shakri kibri ga sorong kibri ga bakir kibri ga hangame kinum yo men sim ban shakri nre kibri ga hiar haka level haka kanan jongga jing sngorit kin yo men sim ban shakri onga Bible u Blei uyele persha iga snok raw nre iga sngorit u a jingaiei pendrit ru akhmat jong trai dak ba bret alor joi ka jiko slide baro namaru Blei sumar sukher mau siapang jompi ka jing don kam ka bala juga konon omtang ka jing besa omtang ka jing snorit ka jing penrit parad khot ka longi ka jong trai sakabalai ka don kam ka de ka jing long adakar ka jing sarai boleh namaru soitan ka musim bakorho uya serum seneng uka ban ngutli uka ban penjot uka ban peniap unu soitan uya ka musim bakorho upan ban yo Gabriel but ka igba dan kam ban sharai but ban dwai dan kam ser Gabriel ba sharai ke ba dwai ki rong se ka prothai ka ba ken jam se ki ga jingma ka ba ap ba ki kyar na ga jingma ki yo soitan wan ma ki sharai ki dwai ki yo I ka prothai ba ken jam se ki yang ele persha yo soitan u disuri wa sharai ba wong ko Simon soitan lapan ban yo ipi lapan ban tai ko matai kyo ringala dwai manganam ta jongme
namda jongpi wong jisu yo Petros mamin dala kelabha penskeng ki para Petros ukuran kop wanga nga kulaban yapan me nga kulaban sing bendi bat me jisu wong siar unumre lemda melen nga laisian jisu udah naga perthiman siam udah bersarai bodo yu iga perthiman siam yu iga jima gab up Petros bagi senrar kawan saja katu ka dikenta ka jasu jagat samani bagi senran ki yo thia kimtip iki beja perthiman siam bat ke beja ki senran kila pet are malakem yo tra jisu Simon Petros usa kendit benrio aga singi ke babot anda kini usiar baulangat hakata ke igi bau jisu ke ulayu i lupa bat ki bring bersarai ba duai ki i ke perthiman siam bat ki kinga tela le ki yang persya yo setan bau setan un pedia rung sega pertai ba kini masim sarai bat duai ni singi ke ba khado jisu kren sebagai kersan be usi khado u khade bagian sarai bat duai bagian sarai ban pikir ya lagi jongga jingem ke jingdan kam juga kenu ke dan kam ke jing sa ke kam ke jing penrit ke jing snoret baga dan kam ke kenuan ki khot ke kenuan jong utrai dan kam ke jing sarai nama soita no ile bersha ti hadin kini ke bro Blei jongga jingaiei baroh unda penjanaya pi uni Blei jongga jingaiei enda penjanaya pi ki khot jongga kenun ka jong utrai ka balang jong utrai ki bangai utrai jisu uni Blei jongga jingaiei unda le komno amtang bun penjanai uni Blei unda pen skeme pi ke jing tenju jongga jingai ke batete bi so senjar suban kalan suban khalam Suban sentuh, suban urban ha Blei, unda pen skemi pi, uni Blei segabalai, le komno, pen board, pen kran, pen la, pi ba pen le, ke ba pim la ban le ada go bor la jong, polo ngala ban le ke boro, do to pala pen board nga, tu Blei, tu uni Blei jong ga jingaiei, ulong ringkat lang bat pi baroh ki prabangai, ki khot juga kenun ju trai ki barang keleng juga, hagi sinong di district. Haga jala gaji sabar kaleng ga jaga Blei untuk ka jing persle ka jingaiei Blei juga jingaiei unda don ringkat bat fi haleluya haga gerdeng jisu Kristus nga kerkhui fi baroh tat annang yesem biang sai sisian hagawi pa kapor nakam ta ka burom jo Blei amen.